Kahito Students Wing haka arpo khandai tarik naitung kala ai dorkas shakakong RS Manas MCS Directorate of Educational Research and Training DERT ban pan jing shai halor ka jingpen slam ban ai ka bai bam scholarship jangki samla pule Diploma in Elementary Education DLED jangki senam 8,000 arpulai hado arpusaw 8,000 arpusaw hado arpusan usamla yajan lang sotun Chairman Hito Students Wing Ulayathu hakilat pathai kubor baki bor katanat Directorate and Education Research and Training kilayathu baka sorkar kaduna pisa kamla ban pelat ya kabai bam kisamla pule hendrai na kaliang kane katanat kala pensyai ba kila shimkhia kat bala ban tho chaka sorkar ban pelat no mardor ya kabai bam jong kisamla pule usamla yajan lang sotun ulaong la shembun sin kisamla kiba pule DLED kijuyo slam me ki bai bam hakini kisnam balala Lakarpat eka sorkar bad ki bor jong ka DERT ban bu bha man ka snam ha ka mang pisa na ka banta ki jingdan kam jong ki samla pule ha ka ne ka tanat education ban light na kum kini ki jing e hadien habut ni nakaliang jong ka Hito Students Wing mentakas ni wan ya kendo ya director jong ka DERT kat kum ka notification balapan mi da ka Directorate of Education Research and Training number DERT/DLED./ for 2022/59 dated 6 June 2024. Nyawan banyak kendu halor ka notification ba ki penslam ya scholarship jong ki kena puli DLED jong abat 2022-2024. Katkum tingkip bamiyo na department jong ka DRT ki lak batay ini ba ka Muslim banyo yang scholarship jong ikna adai langba ka shortage of fund langba jong ka government di nakaliang jong ka department ru kala ai ka jingsai ka pura ini ba nakaliang sukiru ki la ya keren bat ki la yale kat bala ban pressure ya ka sorkar ba dak no kumnuru kadai ban palaj no ya ka fund ka baidai bat ka scholarship jong ikna ki kumjuru nakaliang sungi ka Hito Students Wing ni ibu ya ka appeal sa government ba kumbangi na kapor sa kapor kidon sibun ki problem ki bami habai day bat ka education department nado ka scholarship jong ki kena puli ki balai kelas bat minta kacia sa ka scholarship jong ki kena ki balai DLED di nakaliang jong ni ibu kusing karpa sa sorka ba kanyale kat bala ban penbiang ya kabaha mang tengka na benta jong ki kena puli kenang ba kum gini gicing cia kinom cia su nang nei sakmat bat nakaliang sungiru ngi kerpat cur ba nakaliang cong sorkar kan simkhia ba yo le se kadon kacing yatan talai hapedeng ka sorkar bat ka education department habai dei bat kini ki mang tangka na benta jong ki samla puli nakaliang sungi tangkatahi gicing kerpat bang ibu di kublai sibut